Working President kaseng sign perthei ka People Democratic Youth Front ba agent start kur kalang ulapan pau ba kaseng kamla ban piang satya ya ka jingan tho jong President kaseng RSS ha ka jingwan jong u hanong ba Shillong Dr. Mohan Bhagwat ya ka ba ulong baro kinong India la ni Bharat kide ki Hindu habai kren mat kilat phai khubor uba kur kalang ulai thu ba ka jingan tho jong te President ka RSS ka PDF kamla ban piang namar ka jala megla kamsem la dan pa bat ka India na do blasteng ya ka re ka dei tang house nem se jak nice pa sau pra jong bnai no pra hak babaro kikli nong sensar ka brio new trap le so ye ka IOE yak bala pen scam do general governor hak itu kipor ka bangi kwa bani pensyai bani kren halo ka tu khubor ka jingwan chung tu he RSS hisi po Shillong ba ka jingren jung u ka balami hapo ki public domain leng bagi media platform bat ki wede ki lat pathai khubor ba ulong ba baro kinong sosnong hapo India lani ka Bharat bagi ong kidei ki Hindu lani kidei ki bara practice ya ka Hinduism ti Henry nagalang jungi gumga jaj benri ngimran ge cik persya yano yakida kenu ginong yalam jongkinu kenu ki kunhun lade de ki kunhun nyam lade kunhun seng bhalang lade kiwai pat de ki kunhun kamdan ge cik persya ngile yawan lai loi ti Henry ban keren pat de yokum kini ki jing keren ngosngo ba kolong kum ke cing pen cem dau ke cing pen cem rengiu bat ngisno ba kum ka jaj benriu kadai kata ka jaj benriu ke bawan sina pambanda maki omdei ka jaj benriu ke bal sina karpang da ublei yangi kumbangi jungai bola si kata ba ngidei ka jaj benriu ke ba karpang bat ka bangi im ngisyong hakni kari kamoy ong kari syong pedeng perthai kari uhnyu trep uhnyu skum bat ka ba mentang yahap hapo ka jalan khalia bat hot hagari ngihap hagari India ngikwa ban pasyat nang ni menta ban kertiang din siya katai kemenor jong gajat dan dia baro kinong India ke de bantip bat baro ukun nyutrap nyuskum ude bantip ngilong nong India hado menta de tang hau benai Desember jong usnem khat khandai spa sau kukra ba baro ki khle nong secar jong gabri nyutrap kila sign ya ka instrument of accession but bala penskam da governor general hakot kopor shua kata ngidon haka independent state ki British ki khot kita ki khasi states but hapo ki khasi states ngidon shibon kita ki independent state pada ka balasin shar da kisi ke basu syar lagi sih te halar kata ngikwa kain ban bangirong kita ki khile no syar jongi ha kata kapor lese da kacing susur sidur ba ka sarkar India hapok jilam jungneru kum prime minister ba kamuncur ban ai ya kani kacing itho bakar pang bat kamon lailoi ya ka identity ya ka culture ba dia kacing long tenrai jungi kum ka jaj meru nadang jodong banam tukla da kita iki kenun hepai kenang pakanika jaj meru ka pala sina karpang ublai kanne ha kasla perthai na kadau hane ngibot ban ngin pai syakta ki history jong kemenor bat hado menta kidak kisin kisakhi ki syai hikda ba ka jaj meru hanyo trap news kum gujungi kadai kapala dan lupa kapalawan hapadeng jong kecing long syai ha kejimut kecing berkat ha ka sensar ka khadar ha ka jilong briu man briu wat ladang imdon kata ka thokot ka pulekot kumbolong kiwai pat gijat bendiu lada kadak thok kadang wan tang hai kisnam tang ki 19th century saneki spasnem ki bakhat khandai hanrai kan mau ka jaj briu jungi kadai nau padeng ki wai gijat briu ha ka perthai kabala im ha ka civilization kabadan akar kabadan burung kabak kekerdan jungka lese ngilak ban ngim yap her
na ki wei pat ki jai binu reu shai chong kaprat hei ki bayat hakalanti chong ke ching tip deu tip le